Haka step jongka khat henry tore rampang arajarar psau nakaliang kasang henyau trap youth council bat kinong ilambah kamat jongka ne kasang kilalai mi banya kren ya kinong penyaj bah halor jongka Auxilium Higher Secondary School halor ka jingyo jingujor ka jongki nakapor syakapor hak biade bat ka jingbom don kinong bud boss jongka ne kaslam ai jingikai ya kabaki khana school ki runghi shaka boss klam da don la ne kinong bud jongka boss ki ban pej bahaya ka rung ka mi jongki khana school hapo jongka boss Laban yo baki kena school ki runghi dalade ha ka boss baki kena school ki bade ban ap ya ka boss ban wan shaw ha ka sen ka ba aru Henry da ka jingya jong ka por long school ki ne ki kena school ki runglang ha ka ju ka sen ka banengkong kumta ka wan ra ya ka jingkhamya hapo jong ka boss Henry nakaliang kinong yalam jong ka sang HYC kilakan tu ya ki long kimi ki long pa jong ki kena school baki de ban bat ya ka por bat burom ya ka por ro ban pen khre ya ki kena ban pen poi ha ki jaka ab boss ha ka por ka bade ban poi Shushu kilakan turu ya ki bor padai pe jong ka ne ka school baki dei ban penbiang ya ki nong bot jong ka boss kanang ban lat na kino ki jingja ki bas ngausi ya ka lek ka wan jong ki khana school ki ba pendan kam ya ki boss jong ka ne ka shlam ai jing hikai Ang naiway na kiparat kot ini ni wan naga HOC nongpo circle ag di kejingwan kejungi hangne kalong ba adin bangiyo kejing ujor na gitimi pa bapak school bapak lagi jong di school hagan di school bapak lagi jong di khona hagan di school iyo kejing ujor hakaba teng kini ki school boss hakaba ki lek ban shaw ki nak school mo amdan kita ki helper lane ki bade pej ki bade ban yarap ya ki hakaba kentiu lane ban penhiar ki kena ki kalong ke ke jingma mo haba umdan ki ba senran lane ki ba pej ki ya khamtam ya ki kena haba ki kiu habos lane haba ki ba ki hakaba ki hiar na boss lese ha ka jinglong kena ki le song shit kum or kum mensau kampoi keno ke jingja ka ba mensau te hakabai de bat katangi wan bagi kenduk bagi principal jong ne school te hakaji kenduk jungi I sister la kloi ban ya trelang bat ni bat kaji kenduk jungi kalong basok tenat bai la diang ya kaji ai jumut jungi bat ba ila kularu yangi banang ni sakmat ba in pej bai pa kita gi helper hakapor ba lechau school la ne lechau school Kaba kaduk pat kalong ba gajing kentu ka kubor ka ba ingkwa ban pha kalong ba ingkwa ban kentu ya ki kini ki pa ki ba pha lagi kun syakani ke school ba ki di ban bat bahaya kapor ba ki di ban penkre school ya lagi jong ki kun ha kapor ka babiang kanang ba kumbala ai jingmut isi star ni mene ba ka gani ke school boss kali nang ni na pamrinya sya du sya umsau kali si trip lani ka fast trip but ha ka second trip kali bani syau nadu na umsau syakman but kajing kentu kajungi kalong ba kini kimi pa ki ba pha ela ki jong ki khun syakani ke school ki di ban penkre ela ki jong ki khun ha ka por ka babiang lane ki di ban pha ela ki jong ki khun ban up ya ka por ka babiang omdi ban ong ba kan up ka boss yaki Henry kini ban up maki ya ke school boss kenang ba lengba ka jingle jong kumta lengba ka jingle kumta kenang ba kanom tut ya ke first trip lane ya ke second trip le nangkong ni wanang ne na kalyang ta mo da HYC ni wan man kendu di sister ne hak wede bat ke jipet ya ki kena school ki ba na ka ba yede ka school boss ka ba ki wan shaw ki kena Kalong teng iba kilong kia ya song lembut palan bat kawai ru hajipet jing yu jing ki pai ba
kim don kinong but jang ka bos de ngi sam jing di na ta ka tau kum ka choice ni wan ne pan kentu ne kendu bat di sister ni la yo ban kan bat di sister mal wen ni ba chat sang ne man pit ni building hi ba ka we ki la ai ki ka nuksa ka we dei ban kalik ka wan ka bos de na ka liang jang sister ru klai ban sim bat bat kit kli ya ka ne ka kam ha ba dei bukit driver bat kena school ki ba ki dei ban wan ka por ka ba biang de ka ba ar ka long ba na ka liang jang ni ai ka jikerpan syaki long kemi ki long pa ki beri kemi ya ki kena school di kerpat ya ki bakin penkha ik kena school hakapor ka biang baki yo ya ka bos ka bawan ka trip ka benengkong hakapor ka biang nang makin yo bat ya trip ka baar ka ba nagalyang jang trebar husuk banyalam syakane ka school te nagalyang jang ni dan seki perlok bahaban kran te nagalyang jang ta katai ku besibut